ka mang tyngka ba pura jong snem 2024-2025 ba la wanrah da ka Myntri ka tnat pla tyngka ka Sorkar Pdeng, ka Nirmala Sitharaman, ha ka sngi ba ar ha Lok Sabha, ka pyni ïa ka jingkhlaiñ jong ki artylli ki seng saiñ pyrthei, kata ka Janata Dal United na Bihar bad ka Telugu Desam Party, TDP, na Andhra Pradesh. Kane ka long namar ba ka mang tyngka la pynbna ba ka Sorkar Pdeng kan ai 26,000 klur ïa ka jylla Bihar ban shna surok bad 15,000 klur ïa ka jylla Andhra Pradesh na ka bynta ka kam pynroi. Katei ka 26 klur ka dei na ka bynta kiba bun ki surok ha Bihar, kum ka Patna Pune Expressway, Busar Bhagalpur Expressway, Bodh Gaya Raigir Vaishali bad Darbhanga. Bad ka jingkieng two lanes halor ka wah Ganga ha Baraich. Nalor kata, yn ai pisa ruh ban shna ïa ki projects bording kum ka power projects ba 250 MW ha Pirpainti ha ka jinglut kaba 21,400 klur. Nalor kata, yn shna ïa ki lad liengsuiñ ba thymmai, shlem pule doktor bad ki shlem ai jinghikai ïa ki nongïalehkai ha Bihar. Ha kaba ïadei bad ka Andhra Pradesh, ka Sitharaman ka la ong ba hapoh ka Andhra Pradesh Recognition Act ka Sorkar Pdeng kan ai 15,000 klur mynta u snem. Ka la ong ba kane ka jylla ka donkam ïa ka nongbah. La ong ruh ba ka Sorkar Pdeng ka long kaba kut jingmut ban pyndep kham kloi ïa ka Polavaram Irrigation Project, kaba long u budlum na ka bynta ka Andhra Pradesh bad ki nongrep jong ka. Hapoh katei ka Act yn ai ruh ïa ka jingïarap ban shna ïa ki rel surok bording bad ban poi um ha ka thaiñ Kopatri, kaba dei shi bynta na ka Visakhapatnam Chennai Industry Corridor bad ka thaiñ Orvakal, kaba don ha Hyderabad Bengaluru Industrial Corridor. Ka Myntri ka la ong ruh ba yn ai pisa shuh mynta u snem sha ka Andhra Pradesh na ka bynta ban shna ïa ki jingtei khrang ban kiew ha ka ïoh ka kot. Shuh shuh ka Sitharaman ka la ong ba ka Sorkar Pdeng kan wanrah ïa ka saiñdur ba thymmai ba la tip kum ka Purvodaya, kiew shaphrang ïa ka Bihar, Jharkhand, West Bengal, Odisha bad Andhra Pradesh. Ki seng kiba ïalam ïa ka sorkar ha Bihar bad Andhra Pradesh, kata ka Janata Dal jong u Nitish Kumar bad ka Telugu Desam Party, TDP, jong u N Chandrababu Naidu, ki don markhat ar bad 16 ki MP ha Lok Sabha. Ka jingkyrshan jong kine ki artylli ki seng ïa ka BJP ha Lok Sabha ka long kaba donkam palat na ka bynta u Narendra Modi, khamtam hadien ba ka BJP ka la jop 240 ngut ki MP na lade. Namar kata ka BJP kam banse ban hap ban bat beit ïa kine ki artylli ki seng da kaba theh pisa da ki hajar klur tyngka sha Andhra Pradesh bad Bihar. Lada kine ki artylli ki seng kin weng noh ïa ka jingai jingkyrshan ïa ka sorkar BJP, u Modi u lah ban don hapdeng ka jingma. Lada kine ki seng kin leit ai jingkyrshan noh ïa ka India Bloc, khlem pep kan don ka jingïakhih ba shyrkhei ha ka saiñ hima sima jong ka ri bad ka lah ban poi ha ka por ban synshar da ka sorkar thymmai. Hynrei katei ka jingleh jong ka BJP kan mang pynbitar ïa kiwei pat ki jylla kiba khlem ïoh kano kano ka song jingïarap ba kyrpang. Lada long ban ai ïa ka Andhra Pradesh bad Bihar, balei ym long ban ai lem sha Meghalaya ne Manipur? Hato donkam pynroi tang kine ki artylli ki jylla kiba ka BJP ka donkam ïa ki seng saiñ pyrthei jong ki khnang ban neh ka sorkar? Kumno yn sa ai lut tang sha kine ki artylli haba baroh ki nongshong shnong ki ïasiew khajna lang? Hato ïa ka Goods bad Service Tax, GST, kaba wanrah khajna ïa ki jylla bad ïa ka sorkar pdeng la siew tang da kine ki artylli ki jylla? Kane ka jingleh shiliang khmat kan ym wanrah ïa ka jingbha, hynrei ka nang pynbitar shuh shuh ïa ki paidbah nongshong shnong pyrshah ïa ka BJP. Ka la dei ka por ïa kiwei pat ki jylla ban ïatreilang bad ban leit dawa ïa ka song jingïarap kaba kumjuh na ka sorkar pdeng. Ki dei ruh ban ïakhih da kaba tyngeh ha ki jylla lajong bad ha Delhi, tad haduh ba ka sorkar pdeng kan pynurlong ïa ki jingdawa jong ki. Kane ka jingpynkylla saiñ pyrthei ïa ki kam pynroi kam long kaba bha. Baroh ki nongshong shnong ki don ka hok ban ïoh lem ïa ka bhah ka bynta. Ngim kwah ba ka sorkar pdeng kan knieh noh ïa ka bhah ba la dep mang na ka bynta ka Andhra Pradesh bad Bihar, hynrei ka dei ban ai lem sha kiwei ki jylla kumba ki ai ïa kine ki artylli. Lada ma ki ki don hok ban ïoh, ma ngi kiba shnong ha Meghalaya ruh ngi don ka hok ban pan. Ha ki snem ba mynshuwa ngim ju ïohsngew ïa ka sorkar pdeng ba ka da pynbna syndon sha ka mang tyngka da ka song jingïarap ba kyrpang ïa ki jylla, lait noh sa tang ki khep ba ki shah lynshop ha ki bor mariang bad ka jinglong shop ruh ka long kaba jur. U Modi u la sdang ïa kane ka jingkylla saiñ pyrthei ïa ka mang tyngka. Ki sorkar ki ban wan hadien ki lah ban leh kumjuh haba kiwei ki ïoh pahuh bad kiwei ki hap ban peit jaw dud. Namar kata ki seng saiñ pyrthei kiba shong ha liang pyrshah bad kiwei ruh ki dei ban ïasnoh kti ban dawa ban ai bhah lang ïa baroh ki jylla kiba don ha ka ri, leh shiliang khmat ïano ïano.